Khublei paralok. Sa shisien nga ai khublei ïa phi ka sngi kaba suk kaba kmen. Te sa shisien nga kwah ban pyni ïa phi ïa u jait jingbam khlaw. Te une u jait jingbam khlaw ngi ju khot ïa u u tit. Te une u jait tit u ju mih barabor ha ki por aïom pyrem. Mo shuwa ka jingwan jong u slap to, u slap ba nyngkong, une u jait tit u sa sdang ban mih. Te paralok ba ïeit, ngam tip sha phi u don ne em, hynrei sha ngi une u jait tit u don, u bun bha. Te ha kine ki por pyrem. Te ïa une u jait tit ha shnong jong ngi ngi khot u tit tung. U tit tung mo, u da shai don sha khlaw. Te sha shnong jong phi te lehse la ki jong ki jong ki jingkhot ngam tip. Te hynrei kane une u jait tit u dei u jait tit ba bang bha. Bad une u jait tit u shait mih bha ha ki por ba mar shu wan u slap. Mo ka um ka la shlei. Te ka jingwan jong u slap uba nyngkong ba ar kumto. Te ki kshaid ruh ki la noh. Te ki khlaw kiba tap ruh ki la sdang ban jhieh, ki la sdang ban sngem, ki sla ruh ki la sngem, la jhieh, te kitu ki dieng pyut ruh ki la jhieh. Te namar kata haba ki la jhieh ki la sdang pat de ban sei ïa ki seilung jong ki tit. Bad une u jait tit u ju mih kynrei bha ha ki bun ki jait dieng. Kum ki dieng, kum ki dieng ling, dieng sning, nangta bun kiwei kiwei jait dieng, mo kum ki dieng lymba. Hynrei une u jait tit u mih ruh ha u dieng ngan. Te paralok ba ïeit, nga shu kwah ban share hangne khyndiat haba ïadei bad une u jait tit. U dei u tit ba bang bha, hynrei phi tip ba lada u mih ha u dieng ngan te husiar bha paralok, ba lada u mih ha u dieng ngan, u dieng ngan ba la pyut mo, un sa mih tu ki treng, un sa neh ha jrong ka snep jong u tit lane ha u tynrai jong u tit. Te lada phin bam te kan long ka jingma. Te sngewbha husiar, lada u mih ha u dieng ngan te phim dei ban kheit kulmar. Bad lada phi kheit ruh phi dei ban da peit bha. Mo, hynrei kaba long shngaiñ te ka dei beit lait na u dieng ngan, kiba une u jait tit u mih ha uno uno u jait dieng te u long ba shngaiñ. Hynrei ba mih ha u dieng ngan te um da long ba shngaiñ ban pyndonkam ïa une u jait tit. Te une u jait tit u ju long bha ha khlaw. Mo, u don ruh ha shnong teng teng haba don ki dieng pyut. Te haba don u dieng pyut, une u tit u don beit. Te mynta ka sngi ruh nga wan sha khlaw. Mo, nga shu wan shang. Te nga ïoh kine ki tit katto katne tylli ei. Te imat tang ban shu ïa shet te la ïoh hi. Namar mo ngam da don por ban leit wad khnang. Te ta ka daw nga wan artat ha lyngkha, te nga hiar artat hangne ha wah khyndiat. Te nga lap ïa kine ki tit. Te nga kheit artat. Te kumta paralok mo, kane ka dei ka jingïa share lang jong nga kaba nga katkum ka jingtip jong nga. Ba une u jait tit u ju long kynrei bha ki aïom pyrem mar shu wan u slap. Te ha kane ka por ki mih bun jait bha ki tit ha kum kine ki por. Hynrei phi dei ban husiar pat de ban kheit ïa ki, ban peit bha ba u dei ban long uba bha, ba phin pyndonkam, ba phin bam, ba phin shet, ba phin bam mo. Ne ban shu kheit kulmar te ym long namar ba mo ha kum kine ki por kam pat da dei ki por ba jur slap. Te phi hap ban peit bniah, ïoh ba ka don, ïoh ba ka wanrah kano kano ka jingma, ka jingmynsaw na ka bynta jong phi. Wat shu peit tang ïa ka jingibang, hynrei da husiar ruh ba phin lait na ka jingpang. Khublei shibun.